Man ko kam ko um ko wakai. Wei wa cha wakai kane ko um. Kat cha wa tne ko. Lane kat ki wa pyntoh ïa lade ha kane ka um, man barabor ki kiwa im. Ïoh jingim barabor ki. Sa shisien ka ktien jong U Blai nin taïew pynkynmaw ka ïa nga ïa phi. Wa ka wallang jong i ymtoh kata ka ïaw ka hat. Ymtoh kata ka thaw ïada ïathied. Ymtoh kata ka thaw ha kawa wei report, wei jingkheit jingdiah. Hynrei ka wallang jong i man barabor ko ka wallang ha kawa dkhot da wer ïa nga ïa phi. U ap barabor ïa ka ktien jong U Blai. U nguh u dem barabor ïa U Blai. Wei wa ha wa em i hapoh ka wallang, tang sñiaw barabor iwa ka bneng wa ka khyndew ïa chem lang ki. Kane toh ka ktien jong U Blai kawa da pynkynmaw ïa i nin taïew. Ha kawa bun sien